Parlok ha kemen kong ngi pen pau ke songo yo play trakaran ha ke basai sian pat ula penishambeng ya pi pat kum juru yang ngi pai pai we ke ni ke jingja ke de sik than jan tia sik than khanduli sitei tengi kerpat ye ki hanman ki para jan tia ke jungi ki basa sya ke ka dong ka than sngo bha lek pan ai men siam lem ya ke ni ke yeng ke sem but onda plata pan page lane onda plata pan saki ye ni ka video pin salap ke ka baca bat ke ka bolong ngim la sha khlam dat lung ka man siam ha bin yo sngo ye ki kentien ki bami na ka ni ka yeng ka sam bat kham tam le ha pangi perkhat le ka jim jong ki ni ki khon swat ki don hap reng ka jiak sai nam ta ka jim ga jong ki namar ki don hap reng ka chingpang ga chi stom bat pin satip lut shano kupa ambat shano kakmi the parlok kuble shibon kuble shajar ngom te kong ha ka ban kong ni pan pau gi songo yo blei u bala pan poi yengi ha ne ka yeng ka sem gi chong phi har kan bat kini ki khun swat te kong gi so sanei hadian bangila tip shapang ka ta jing long jing man ka ta jing sem jing e gi chong phi ngim la sha khlam da lung ka man siam na ta ka daw ka pelong ni bangin poi ha ne ka yeng ka sem gi chong phi bat kum bang ju ong na ka por sha ka por ba ka jing lek ka jongi ha ka no ka yeng ka sem kam dei ka jing panya ka jongi hari ka dei ka jing alam lenti ka jong blei na ka ta ka daw ngi awan poi ha ne ka yeng ka sem ha ka ne ka snong ka bi ka jong phi hajan ka snong khanduli te mo wala da na ka leng ka jong phi na ka leng ka jong ngi de la ka jong ka kur ka jai re hak ma du blei ngi long ka ju te kong ngim kwa ban pun nya ngim kwa ban pun ktien tingi ngi te bagi paj ba hi la kalong ki basa sha than jan tia la kalong ki basa sha kinu ki banta kaleng jong ka jala ka be ke jong ki kwa i ban yo ngo la ke jong ki skor ya ka e ka pa ma phi hi phen sai thu te kong to se shi thu phi ngi ya ka ta ka ching sham jan jar ka jong phi ta ba na do na khna nga sem jan jar te email ipa email ro ila khlat ila e no hengi bat ngi la sa ta kon swet te paro ila phet na do bai te por bayak na ta te ngi la song la sa bat email ila psa bat ila page yangi kalong bana du por ba khlat no email ipa ro hading ka to kon ni phet no ila phet no te pisa no bat mi e sa no bat mi e te fir no kan sipara ngi don sangut sipara kan ar kan the ar sen rang na ta ka ve kala khlat mano khlat email jong ine ai me jong ine ko kini kon ipa ro ila pasi ala de la yam ila khlat baru la khlat ti me ro ila khlat ai me jong ro ila khlat i khlat kom nei me jong ine i khlat basa penyap sa khlaw kum no fia lap basa penyap sa khlaw pan ba tho ki breu ong badon bangita ba hala sata sa khlaw i mama jonga ila pe ba i ong ba ila yap la ya wat ken le wat hading kan si basa penyap pisa tem den to ar si la ja hakasi blay kala yap ba ka ta si ba ar kila shem ka si bar shem mano fi ong pali wat i mama jonga ba ita i khun jong mama te kum no gite bali wat sa ka fi ong sta sa khlaw ba ong ki breu te ngaro ong ki mama ngai asnyo ki breu ko ong nga ba don kita ga breu ko ta ba hala menalet pet de para jonga apa mu no fi ong ki la pom le khel khai ga ni ga radang ro kala jan kun la jan tkot gini ki ti jat ro usa pom deng tu kan ko pom deng ko pom rat pom do basi pom do to pinut di pan pen
em ngầm nốt ban bệnh ngà xong hay riêng ngà tăng chụp tiếp của ta ngà giam chụp sport ngà lệ tay xa riêng dòng y mama bạn riêng dòng tại san pun cho ngà ta đây ngầm nốt ban bệnh và ngà tiếp po ba pun lệ khôn lung ta đang ngầm nốt ban lệ ngà ông bay dọ ban hạp ban or ban đẹp ler ngam nốt ba ban lệ ta dan nadu taka por ba ikparu iklat ba pasi lejong dan alor ba I meiru ki pi om basha suba penyap pun ta chaklau te kamut ba kini ki khun svet ki shomot phi benta ngau chong bat nga jenjar phi mokong jenjar ba ban wat dawai ro ngam ya bisa doktor ong bi hab ban sumar yano yoni Stom. sang bedan stom Teng mentah visem jenjar ba nam ta gini. sim jenjar namar ba uro udan jipang tanong ngam ya ban wat dawai teng sim jenjar no Teng mut gajing fun gajong phi ngi mentah kalom ban mo phi wat kwai wan jing arab ye gini kon so. ban wat jing arab na phi ba ban arab bi nga be u khna badan kata gajing pang ngam ya lat ban sumar mar bagi doktor ki ong haban sumar ni khna tang yam tang khe tang song marvet nga che yam ben man ki por nga mut ban perkhat kata ga jing perkhat kan wan be hanga ta ga jing yap jong ta ga Ben. hen men jong nga ka wan be nga mut ban perkhat ta ga jing perkhat ka wan be Ki thu ki breu la long kum no ta kamet. tip ki ong ta ga met kan ni ka khle ka lahap ni lahap to phi tangam ngam ya ir ma bagi tagi ya ki ong tagi perlok ki ong nga baga ta ka khle jong ta ka bet jong ta ro la san kum ka san do Te mar san lap kum ta kumut baru ki breu hasnong lai lai tu ta. au ki de le barok Paro be. barok ki de le ki le pet seta ta chu ya snyau ta ki le pet seta barok Parbat te phiel am no ban. ki song kan ni ka bet jong ka po plastik ki thep ta ka po ka sendup te ngibut ban bersum ro mlong ta de ban nyam di ki khmat jong ka ro mlong ngi teng mo ba yo ba ka jam to ka met jong ka Pi ong ka khli ro lai la ka jong ben. ka khle te ka la jan hap ka ni ka rendang sa ni nang sa ki ong ngam ho ngam mai i le Pi dam no ben. ngam nur ban pe Kamut hadu banda thep hatu ka senduk media phim no ban pen. nga nur ban pe tang ka ni ka khmat nga ka wa ban pe mo ya hin men jong nga ka ba khat do te nga ong swam te mi pe hi Pi long kum khmat no. cái này cái đồ khmat cái là thằng dòng usnyo ro dan cái này cái này ha đồ khmat lo này ha jan sentur dan lai arwat untuk al cukuri Oh dan arwat ha sintu. sentur mata tengah nur ban pet ha pet ni der ke para jonga kala pher kala ka dur đang im và lệ bạn đi ở bên đây nhập thì dòng thằng dòng Imamo. đi mà Banda de ki bru tu pim trepe chura. Gibril Ong banda de ki bru tu pim trepe. gede Gibril tengah trep pet ren bar banga ting di đây tụi para lejong nga ban sin ong hap ban pet namar banga kwa ban pet kata kasni kado Mar I pi long kum no. masih yo iteng tengah yam ang balay kum ne mo jing apat ayu kum ne sem nama nado dang kena ro unja jisuk hado bakut ro kam ja jisuk Namar ba nadu pun kena ro pi long kun swet tamo. long konsulat hado Hadu dak. do si jing yap ro kam ja ban yap suk Tapi hadian baca kini ki barok kamut ba kita gijing jenjar jong ka yeng kasam kumut laban no tapi. aban hanga Kamut pi ong banda de tang jong simet te film phone re ngi tamal pi. phone re Fi isen ei tu kun swet. isne gitu gi konsulat nga phone fi nga kemen mo
don ye don sangut sipara ba ngakeben mo don arngut penthei arngut senrang te habang lek chno ngabo thì khôn hay dương trong cả ban pe cả ban lek trei cả bộ ta thì khôn trong ca hay dương trong ngar ke ma hin men man por ba ketung nasa marve thei lòng mình chào por barang don bro arngut penthei te chu teng dale don kam pi phil abo kam ke bộ khôn nga ro ka bộ khôn ka kan ne bộ pra khôn tu mình ta bisa stamar we ngasa tamar we thei mai snei ni kon swet na ma bangam yo ban sumar bangam yo lan ban sumar te nga snei nga seperkat man ko man wat pesan nang do man yo ban sumar ini khôn jong i hen men jong teng nga si ya ma kan ja nga ong hen men là đơn pha thì người dọ lọc ban trong cai người lọc ban rạ gặp liền rạ cả ra chỉ bật dừng trong ga chỉ bật dừng trong cai ngã bật khát mình marve haba thea haba trong teng tôi chụp chan đi không mà đi para phi ông đấy đi payu phi ông phi lệ như mình cái gì là setiap atkan mana boleh atkan menjadi apa te kong hagaban kong ni pan pau ji songo yo blei u bala pan poi yengi hagane ka yeng sem ka chong pi habangi sngo ya da jing sem ki chong pi ngim la sha khlam da jaw ki umat habangi sngo hagaban na du ki por ki bar khana phila long kun swet phela im ma pren ki jing jan jar wat ha du ki ni ki sngi kata ki jing jan jar kam pan sham la ino ya phi bat ki kentien ki bak ta shisha yengi ki kentien ki ba fikran ka long ba phi don saungut shipara ar kan thei ar chan rang henry hinman ba i chong phi ila ino ya phi bat phi ong hiru bahagi por ki barang don lang ladang ali don kam nga i ya ki khon hai ying jong i paladam i le don kam i ya ki khon ying jong a hampat ngia ra pliang se ying jong i se ying jong a sipang ladang ya don ja ngia don jor ngia pan keliang hari menta pat i la ino ya phi marwe ya kan ka sla perthei ngi so san ei ke baja ke balong kumba philapan pau kumba phil ong bangala long thik kumbangala le ben ya ki khon jong ki men ha kawa ban se na ka daw jong ki chingduk ki haban lik chong no se ying breu lai ngot bat ban se ki ni ki ar ngot rupat hab deng ki jingpang jing sitom yo pan sim dawai pi ong ba phila long thik kumba le ben hare en le pat kumno nomor ba ban ka ta ki chingduk pat ka jing janjar bat kumba phila pan pau hiru ban da dei tang ya phi simet phim phun yang ini namar pa ilok jong pi idon ibala isngi ila ban pandap pen biang ye pi hari pa plimo hagi jilom prio ma imar we namar phiru pil abun khon te long kadon ka jing ka long la kon borshu ende tang katun en le tang kane kumta na kaleng jong pi so san nei nam ta ki khon swat na kata kata pi phun changi tengi sungo karpat ye ki hanman ki para ki jongi ki basa chakne thanjan tia banwan pej wan jungo lem ban ai lem ka kti ka mon ka kti ga deng ya ki ni ki khon swat ki papli ba idon hap deng ching pang bat yo satia pan sim dawai bat kumba ikong ile yatho ba o ja ki jilom breu ba kwa e ban le ko ban ren le kumno ba kot ka kti ka kijat namar hap deng ching duk ban ngira karpat yagi para khasi ki para chantia ki chungi bonon pej le mon chungo lam ni khonsert bapli ki bron hathmer chungi chingile chungi chingem te kong kum bangila pan pau ka chungwan ka chungi hangne kam dei ka bangi wan ban ai spa ngi wan ai phong ngi wan ai pisai pi hari ka dei ka bangi wan bat pen sapriang yang ni ka khubor yang ni ka jing shem ko chung pi khanang ba ki breu kin nom kono ka nya pi ba o ba phi le ben ye ki khonsert ne kum ni ne kum tai hari ka dei namar ka jing duk phim ban si phi le tho ban ban dei tang yela jong phun tingi ro kong yim dan e ra ba ngin ai phi te sim tang ni kong ship to le sibon to khum le phi ru to khum le phi te
Te sebab chene kong gen ong pi ka tu ka bangi ai pi kam de ka pisa ka jonga ka de ka pisa jong ki pan ba ki bi e ki pa borom ye pi mat ki bas ngo ye pi kom ki man ki para ka jong la jong pat ka de kham tam ka jong kor ku jong bolai ka tu ka jing ai ka jong i kam don dor bar ka jing bah ka jong pi ka de ka tu ka de tang ka dak bangi dalam derkat bat ka berkayeng kesam berki khun suat bersapan dak ma pi ke nogi ba piron kam ban ngai ba ling ba ka jing yes nok ti lang jong ki pai ba ngin yo pan ki pai ba ki yo pan wan pe kin yo pan wan jing la le ki la ban le ka ba ha tam om nam ta jong pi re nam ta ki ki khun suat arngut man ta ibe ibe na pa ki jing pang no kong mo kumle uble kar khui pi mo kong ta kumle din mo bye bye kumle ta i pertuj pi không lấy. Bye bye bye.